U Bah Ardent Miller Basaiawmoit, MLA barim ka Nongkrem, u la ong ba ka jingsynshar jong ka Meghalaya Democratic Alliance ne MDA kam don jingïapher ei ei na ka rukom synshar ka BJP ha Delhi. Haba ïakren bad katto katne ki lad pathai khubor, u President barim ka HSPDP u la pynrem jur ïa ka sorkar jylla kaba la khanglad ïa ka jingïaid Carol Christmas jong ki balang Khristan ha ka jylla. U la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur ba kane ka sorkar ka leh shiliang khmat namar kiwei kiwei ki jingrakhe jong ki jait niam ki ïoh lad ban rakhe, ha kaba ka sorkar ka buh da ki kyndon. U la pynkynmaw ba ka jingleh niam puja ka la ïaid na surok ban leit bret Blei, ha kaba ka sorkar ka buh da ki kyndon bad balei pat ïa ka Carol ba ïaid ha surok ka khang. U la ong ruh ba kane hi ka pynpaw ba kane ka sorkar mynta ka kohnguh beit ïa kaei kaba leh ka sorkar u Modi bad kata ka long ka rukom synshar ban khñiot beiñ ïa ki Khristan. U la ong ruh ba ki nongïalam jong ki balang Khristan ki dei ban kren pyrshah ïa kane ba kim dei ban shu sngap, namar ba lada shu sngap ka sorkar ka kohnguh beit ïa kaba ong na Delhi. Shuh shuh u la ther tyngeh ïa ka rukom synshar kane ka sorkar da kaba ong ba ka la shu ailad wat ïa ki jingjia kiba rit ruh ban shu pynheh ban pynlehraiñ ïa ki briew kiba na shabar. U la kynnoh ba dei kane ka sorkar kaba la ailad ïa kiba na shabar ban tuklar katba mon, katba ïa lade pat kam ju ong ei ei ne ban pynshai bha ïa ki jingjia hangne. Hadien ba nga ïohi ïa ka rai jong ka sorkar, ka hukum ngi lah ban ong jong ka sorkar ban ym shah ban ïaid Carol bad ban pynlong ïa ki jingbam khawai Christmas. Kane ka la pynshaiong ïa nga bad ka la pyn, kum u briew kum u, lehse ka pynbitar ruh haba ïohi ïa kane ka hukum. Balei nga ong kumta? Namar nga ïohi ba ka don ka jingleh shiliang. Phi, ngam ïohsngew. Lehse nga lah ban ym tip, ka lah ban long ba ka sorkar ka la ai ka hukum, hynrei ngam ïohsngew ba kan don kajuh ka hukum kaba ai ïa kiwei pat ki jait niam, lehse nga lah ban ong. Ngi tip ba dang shen ka don ka puja. Te ha ka puja ngi tip ba ka don ka jingïaid paidbah ban leit bret Blei. Te ngam shym ïohi ba kan don kata ka hukum kaban khang ïa kata ka jingleit bret Blei. Hynrei ki la don ki kyndon. Ka mut ki shah ha ryngkat ki kyndon. Te nga sngew ba ka la dei ban long kumjuh kein ïa ngi kum ki Khristan ruh. Lehse ka sorkar kam dei kat haduh ba kan da khang dam syndon ïa kata ka jingïaid Carol. Hynrei ka lah ban ai da ki kyndon. Ha ka pyrthei mynta ki bun ki briew ki don la la ki kali. Lehse lada kim leit da ka kjat mo paidbah, ki lah ban pyndonkam da ki kali la jong. Kine shong shi ïing shi ïing, ki khun ki kti lehse ha kawei kawei kali. Kata ruh kin ïoh hi ban ïashim bynta lehse. Hynrei ka jingkhang syndon jong ka sorkar nga ngeit kan pyndiaw mynsiem ïa kiba bun, khamtam ka pynsngewsih ïa ki khyllung ki khynnah, ki samla kiba kwah ban shim bynta. Kata ka dei kawei. Bad kawei ruh kaba nga ïohi ha ka jingpeit jong nga ha ki katto katne tylli kiei kiei ki jingjia, nga lah ban pynkut bad nga lah ban ong ba kane ka sorkar, haba ngi peit bha ïa ki rukom treikam jong ka, te ngim ïohi ba ïapher, ngim ïohi ïapher ei ruh em kum ka sorkar BJP lane ka pure BJP government nga lah ban ong. Ka sorkar BJP syndon kaba leh ïa kiei kiei tang katkum kita ki agenda jong ka party BJP. Phi, ngim lah khlem da phaidien khyndiat ïa kaei kaba kane ka sorkar jong ngi ka la leh. Nga lah ban ong ba kane ka sorkar ka long da ka jingleh jong ka sorkar, da ka jingkhang jong ka sorkar ban bam Christmas, da ka jingkhang jong ka sorkar ban khang dam syndon khlem da ailad ryngkat ki kyndon. Mo, ngi lah ban ong ka lah ban buh ki kyndon, ngi sngewthuh, ngi pdiang ïa kita. Te hynrei kam lah ban shu khang. Te kane ka jingleh jong ka i kumba ka long anti-Christian. Lane ka long pyrshah ïa ngi ki riewngeit Khristan. Kam nud ban pynpaw pyrshah ïa kiwei pat ki jait niam, lait na ka niam Khristan. Lehse ka lah ban long ba ngi ka niam Khristan ngi dei ka niam kaba shu shah, ba shu pdiang beit. Te nga sngew ha ka jingshisha, wat na ka liang ka niam Khristan ngi dei ban pyni ïa ka jingsngew ka jong ngi, ngim lah ban shu sngap katba ka sorkar ka leh. Te ngi phai pat khyndiat ïa kiei ki jingjia kiba jia ha ka ri ka jong ngi. Balei nga ong ba kane ka sorkar ka long anti-Christian, ka long anti-local. Phi, kaei kaba jia? Bad kaei kaba long kaba jia ïa ka jaitbynriew ka jong ngi? Kumba ka long mynta la pynsniew dur ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ha ka pyrthei India baroh kawei. La kumba ka jaitbynriew Khasi ka dei kaba pyrshah ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Mynta ka mih ka jingkynthoh hapdeng kiwei ki jaitbynriew ba ka jaitbynriew jong ngi ka don ka jingthmu ban beh ïa kita ki Kharsik na kane ka jylla ka jong ngi. Nangta ban beh ïa kita ki Bengali. Kane baroh ka dei tang ka jingleh jong ka sorkar. Phi, ka sorkar ka ailad ba kine ki jingjia kiba rit, kaei kaba jia hapoh Ichamati, kaei kaba jia hapoh Themetor, kam shym la wad ki lad ki lynti kumno ban pynpaw sha ka pyrthei ïa ka jingshisha. Hynrei ka ailad ba kiwei ki jaitbynriew kin sngewthuh bakla, bad kumba ka long ka buh ïa ka dur ka dar, ba ka la pynsniew dur pynsngewdar ïa ka jaitbynriew Khasi ha kiwei pat ki bynta jong ka ri India. Na kata ka daw bun ki, nga ïoh ïa ki phone call, ki briew ki ïakren ki ong de kumba ka long mynta ngi don hapdeng ka jingsyier mo, peit ka don ka jingïakhih pyrshah ïa ki Khasi hapoh West Bengal, ka don ka jingïakren pyrshah kylleng kylleng ïa ka jaitbynriew Khasi namar kine ki jingjia. Ha ki jingjia kim dei kita ki jingjia ban ong ba ngi hi, ngi kum ka jaitbynriew ngi pyrshah ïa kiwei. Ki dei tang ki jingjia mo, kiba ngi lah ban ong kum hapoh Ichamati, ki dei tang ki stray incidents kiba ngi lah ban ong. Ha kaba u khynnah Khasi jong ngi u shah pynïap ha ki bar jylla. Te kumno ngin ong ba ngi kum ka jaitbynriew ngi long pyrshah? Kine baroh khoit ki dei ki jingleh sting jong ka sorkar. Nga ngeit ba kane ka sorkar kam don ka jingsngewkhia ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ka ïeh khnang ïa ngi, khnang ba ngi ngin don hapdeng ka jingma haba ïadei bad kiwei pat ki jaitbynriew. Te kaei kaba nga don ban ong hi, na kane ka jingjia kaba khatduh kaba ngi, na kane ka hukum kaba khatduh kaba ka sorkar ka pynmih, lehse nga lah ban ong ba kane ka sorkar kam don ka jingpyrkhat ïa ngi ki trai muluk ki trai jaka. Kam don ka jingburom ïa ngi kum ki trai muluk ki trai jaka. Ka la dei ban pyrkhat, ka la dei ban, lehse wat ban khot ka jingïalang ïa ki nongïalam balang. Kumno phi sngew na bynta kane ka carol? Ngi sngewthuh ba ka carol ka dei kawei na kaba, ka bynta kaba phi ju ïa pynïaid na ka snem sha ka snem mo, kaba ki samla, ki khun khynnah jong ki kynhun balang bapher bapher ki ju ïa mih ban ïaid Christmas carol. Ha kano rukom lehse ngi lah ban leh ha kane ka kynti namar ka jingdon jong kane ka khlam COVID-19. Te hynrei ngam i ba kin don kita kiei kiei baroh khoit, ka la shu mih beit ka hukum ba kan ym shah. Te nga sngew bad na ka liang jong nga pynrem jur ïa kane ka jingleh jong ka sorkar. Bad nga sngew ba kane ka jingleh shiliang khmat jong ka sorkar, kumba ong ha ka ktien phareng phi apply two different yardstick mo. Ïa kiwei phi shu ai tang da ka kyndon, ki lah ban leh ban pyndep ïa kata ka jingleh niam ka jong ki, katba ïa ngi phi khang duh syndon bym lah ban leh. Te nga pynrem jur ïa kane bad nga sngew ba ka sorkar ka pyni ïa ka jingbym burom ïa ngi kum ki riewngeit Khristan ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi.